Uwei u rangbah briew u la mynsaw hadien ba ka motorcycle kaba u ñiah kaba don ïa u register number ML 04 C 7049 kaba kiew na ki phang Umran sha Umsning ka la leit ban tynrah ïa kawei pat ka kali saw shaka kaba don ïa u register number AS 01 EV 2320 kaba dang hiar na Shillong sha Guwahati. Katei ka jingjia ka la jia ha ka 18 tarik u Naiwieng ha surok bah Arlain haba la poi ha ka shnong Umran Ñiangbyrnai, Ri Bhoi District ha ka por kumba 2 baje eiei nohphai sngi. Ha katei ka jingjia u nongñiah katei ka motorcycle bad u bym shym la ïoh kyrteng u la mynsaw jur bad la kit noh ïa u sha CHC Umsning ban shah sumar. Katei ka surok kali ka dei kaba la pynïaid tang Arlain hadien ba ka surok na Nongthymmai sha Umran ka ban hiar na Shillong sha Guwahati la khang shipor haba ka dang don hapdeng ka jingmaramot da ki bor ka National Highway Authority of India.